Emily kanot silong ba adalbot nang rum hakajan mir jokan riu tarik unaitung ulapun ku burom ya saungut ki balawan ra namat burom ke jela ha ki benta ki baper. Kini ki saungut ki bau Emily ulapun ku burom rangkat ke jeng IT ya kesong pisa ba tablet ki kentup ya usamla Hebron si nongrum balawan nengkong napedeng ki ST ha ka kerdan ke baknai pulai ha ka general category ha ka national institution. Emily ulapun ku burom ban IT ya kesong pisa ka pesan po hajar. Nangta kasan waka surong kabadang sudap ya kamis Mikhalia bat kadonru ke jingpen kre na kamenta ka Miss Universe India hakaba u ba adalbert ula ya kasong pisa kaba sau po hajar tengka nangta yu Graham Karnarbi ubalara ya katong ha ka fort arm wrestling ula yo ru ya kasong pisa kaba sau pusan hajar tengka bat ya unasan ar lengkoi bayo ya ka kerdan 8 position ha ka commerce hak HSLC uba adalbert ula IT ya ka tablet kabakren hak ni kesngi Emily kanot silong ula ong bagani kejing pun kuburam kalong si benda ban ai mensem bat pen slori ki samla hak ba kumu Emily ula ya chakmat ban pen kuburam ki khamtam gitu ki samla ki bala lebha hak puli puti ki bawan ra nambut burom ya ka jela la ha kino ki benta ki baper kumju ya ke bala rangba karta uba dalbot ulai ke jingkit bokit ruang na ke benta ke jongki hagani ke sngi la yoru ke jingkren nau samla nasan ar langkoi nau samla Hebron nangta na Graham Karnarbi kumju ru na kesamla sanwaka hagaba kilai kublai yau Emily ya kene kak jingle jongu ban kersan yaki hagani kapor kaba bagi ke don kam ya ke jing kersan Kawan ayo you play ma erap yang ban poi kani ka jingjak changa but ka ba ar ayo I me pa ba poi sanga hinman ki para bhai ba sam parlok kubran ki ba support yang haru kani kanti changa ti kudeshi bon di maletru la ai jingrap yang akan ka opportunity yang ti kudeshi bon the 8th position in my 12th Commerce MPOS, and by God's continued blessings, I have also passed my CA Foundation exams. Today I am deeply grateful to Barrett for this tablet, which he has so kindly presented to me in recognition of my hard work. But I know that all of this is because God has been with me every step of the way. My dream now is to become a chartered accountant because among our Khasi people, CAs are still very few. With God as my guide, I want to break that barrier and inspire our younger generation to rise. To every Khasi student here, trust in God, work hard, and never give up. Thank you, Barrett. Thank you, parents, and above all, thank you, God, for everything. To God be all the glory. I know you play karat or play karat kan tiara. The unum ino lu yang kapor. Wala ngadan ka jing duna de comment. The bar I know I mama bar Albert I bala I'm se mena kapor kubis bun mama bar beli udang kuku pi. Bar I know I president ini iba oi mama June ibla I'm se menga ibla I'm se menga ibla lamenti nga hadu ngapai sene katham te baar aingu I coach isa alanson bamanyang ibla hikai nga met mensiam ila hikai nga met mensiam but kubis bun so ila nga kubis bun Bang aku Muslim namar mangadan ko meeting bang attend ti bangan pencai kandidat kalong ba menakani nga yo ban job kani kana Miss Universe Meghalaya ti nang ni shakmat nga represent ka Meghalaya at Miss Universe India kaban Longha Jaipur and 4 other states kan sedang ro khat pratrik jong July hadu arpulai trik August and I kublai sa ibala felicitate yang abat baila ai kata ka jingerap mo kubri shibun badi fi baro ki badan ne te nang ni shakmat nga shukwa ya ka support ke jong phi ka jing doi ke jong phi knang bangala ban le bha bat nganyo banwan ra tau sok mo ka jing jong kubri shibun
jalang kejeng keduk bakerpang kadau kalong na kabantaban penkop brom man Palestin kamtam ya ki saungut ki achievers kabalong kejeng sarong na kabanta ki bahayeng ki basem ka constituency ka bang mikmat bat kejela bat kumju ka jai penriu borokoi ti ha ka basrang do makwa ya kaban priang brom na kabanta jo pi wei ki lawan ya kaban senran lang na kabanta ki neki achievers ki bade ki awardees ki bade banyo ya ka jing penitu ke jing penkop burom miki mar kila wanra ikanam ka burom lemba ka sap ka phong ka ba ublei nong thau plei nong bu lai nam ta jong ki ngitem amar kata mo ublei udon na ka jong ka benta ulong nong ai benta unong bu benta wal nong sam benta yangi ki khun ki jong u ki jing thau ki bokodor mar ka dau ngidon na ki jong ki sap ki phong tungin penong kam hok ya ta ki sap ka bo blei la ai khanang bai nang la ban pron burom yo blei bat pinang la ya ban long ti ki atiar ka bo blei penong kam ya pi nam ta ki jing thumu ka jong u tinga priang suba ya pi wei ki bayang ki basam kamne jen kerteng na ka benta ki saungut ki achievers ki blalong ki nongjob ki lawan rai ka namtam ka jing pensarong ya ka longyong long sem bar khamtam ya ka jai penrio ke jongi hangni ido lang rekat pastor iba dairy secretary jongka jalum sentiu blok iban sa airu ke jing duai hapreng jongi shom sedang baju pori manan mi khot iet ibadai ju pori chairman jongka jiau lai dong block committee tinga sedang ini kapor nang ma khot i thiet ya ka multi poli am wrestling kabadi ka jingdokam na kabantai jungi ti ka ba kani ka check ngala ya pi pen sale ka bodongkam ti kumju kiwi dang na pankre ka check na kabantai sawan ka kuman ai sau pojar kum ka jacket bok namta kani ka jing persang jungi para jungi na kabanta ka Miss Universe India kumju namta i Nesan mon ai ka tablet namta jungi ka bolong ka jing dongkam namta ka further studies ka jungi ka badai ka kamram bar ka deiti ba ngin ai man siap na ka banta jung ki hagni ka jingya denti bar kumju i habron hakaba ngan IT yani ka check ka ba songdor sanpho tingka sanpho jar tingka sorry sanpho jar tingka kum ka jing ai man sim na ka banta jungi kat kekerdan banwan first among ST but 93 rank among general category kalong siya ka burom na ka banta jungi wei bar khamtam ya ka jai benrio temantai ngaladon ru ya ka jing thmu bat matang lah ya ban ai announcement le bagi dorbar sno mo per jong constituency mangan Palestin mangan le brom ya ki senior citizen kumju ki meritorious student ki bapa sabha haki jing puli ki jong ki bat ki de ki bon ra nam bara brom ha sports arts bar ki de mar kumju ki PWD bakyong person with disability ka ba gidi ban itu karpang ki kani kadang ya menta ngan le na du senam arjar arpulai arsaw arsan ha bang scam ni siyo kalat bani kendu biang na ka banta khamtam kani ka jing kendu lang ka banong ka jing pen sanam bat khamtam ru ka ban pen sa ya ka burum na ka banta jongki ti si sendon hani ka por ngam sim sibun ka pon rei sikentien kum emele ngasode bat ka deiru ka deiti ka jingkit kli bat ka kamram ka jonga ka duty and responsibility bagum no ngadei ban lei na ka bantani ki khon samla ka blawan rai ka nam ko brom amar ka dei sha klampep ka jing tresh tong jongki ka jing minot bat ka jing len na dia jangit ba poi sini ka thong bat phenang ye kio shajarong bat kham shajarong ki por ki jongpi namar philong sisa ki bala jet na preng ki wei kadon ngeje pekan mau ba khtian jong blai ka bong
ba shibon lakhot kendiat lajit bala ko an pakin mauru yapi ki khamtam ki achievers bala ba ki press media bagi kon samla keleng setelah kari kasih jaintia bagi page ini video ngi ko akan pakin mau bagi ki kasap kapong ka bangi idon kanum dai e tanah ko benta ban aya ta ka popularity ka jing no famous ke jongi ke jing long paunam ke jongi ndagi ni ban ken mau bagi dia pen kop ila dia ya ta ka man siem ban lehok ban pendap hok ka bagi orang ketin nong wei ba we are all called not just to be famous but to be faithful kata kadi koi kabang ko an pakin mau pi kon samla te bat ani kesengi kidon sangut ko mengitip kita ki achievers i Hebron si nongrum ibadiru i persa jonga iba lawan first from all India rank hagabede bat ka ngamut na preki ST jong kari India baru koi iwan first but iwan kendai pulai na kerang all over India hagabede bat ka general category hagabede berkasap kapong ka baidon lemba ka jing pulai ka jongi lemba National Institute of Design tibat mentaru inhablit ban pendep ini ka jing pulai lasai ka singin haban mi tinggal ayok ban penurlong ini ka singi na ka bentai jongi bungi yok ban kitbok kriang bat kanam ko borom kandai bin wan ra ru khamtam yo ble ang thau nombu bar khamtam ru ya ka jat penriu bat masko pan pau khmat jongpi bayo ru ya ka college ko bdei po Ahmedabad ko bdei ka prestigious Institute of National kalong sya ka jing sarong na ka bentai jungi Hebron kiu soprang ublei nang patenti ya ka jing ko jongpi bat ka baar i Sanwaka surong iba nang sudap ya ka banyo ya ka Miss Universe Meghalaya and Miss Teen Meghalaya pageants but iba menta idon ru ya ka jepen kre ka bang kwa ban borom nam ta jung ikum jing aiman siam binai ha ka bela sha select na ka banta bain don po ka selection limba ka Meghalaya o limba ka India kabidang leban penkre manta kabidai ka Miss Universe India banang ni Kermen scam ba insya select insya jit ba bin represent ya ke India syaga universal syaga universe competition kabangin scam ublein don rekat badi un nyelam nanti ke jing imjungi bat unyai penkup ya iru da kaman siam ke jing surit ngidon ru ni kapor ye wei na pregi achievers ita mengitip i Graham Carnaby iba ladep ya banon banyo i kathong jong ka fourth national arms wrestling and para arms wrestling gold medal hagbedei bar ka left hand ke jungi left handed ke jungi bar kumjo silver medal hagbedei ka right handed ke jungi kani kalong kajing song sorong na ka banta ka jiao dorbar lai dom na ka ka 17 North constituency namta ka jalahi borok kuwei khamtam me i Graham hoi nitip baidon hapreng kajing duna le sikata ka department ndre kum ni ka por kalong ka ai man siam na kiwei pa di babiang ka department kemla ban pen poi ira di sakathong kanu kalong kajing sorong na ka banta kiwei khamtam ka ye ka sem jungi bar khamtam ye lawan rai ka nam bar ka borom bangidan ru iwei samla ibarang sependap ka jing puli jungi class 12 HSLC examination arjar arpson iblawan hagarang 8 position in commerce kani ru kolong ka jing kolong ka nam ka borom na ka banta ka constituency bro ko nam ta ka jai penriu boleh khamtam aka charter accountant mengi kasih khamtam iduna ba hakani ko ka benta tikani kalong kajing ai mansim na ka benta jongi ngakwa kum mali badai banle ka burung badai bandon kajing itu bakarpang kanang ba kinang la ban pentibet le dia
bat bakinang la ya kaban poi syata kathong kabalong kaburom na kapenta kacet benriu hi barok kui ai kublai